Nagabenta ke kubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinigilong ki kubor bamta kasni. Katanat pulit jangka food BN MLP kile shimbenta ha ka har ghar tiranga da ka bakila Pynïeng ne penher ya ka lama lairong jangkari ka bahe du hapo ka district West Khasi Hills. Ya kani ka lama lairong la penher menta kasni ka khat South Rik August 2024 ha ka por shipho waji AM ha headquarter jangka food BN MLP ha so pian West Khasi Hills district. Kani kalama kadoni ka jinghe ka balai mitar la ar mitar bala Pynïeng ya ka ha ka jrong ka ba shipho mitar.